Tambah anong pulilut yang gini bentar ketin ke jong blai na syukwa banya thu ingi kadai ke bentar ke bangia tip ha babon ye tip syapang ke parsi jong khun sarong auria kani kadai ka bentar na ketin ke jong blai ke bangan pensong nong rem ha kani ke jak kani ke klimat jong ni ke por ya kani ke khubor ke bangadon ya kan pensko pring jongi kendiat penkan mau yang ini bagani ke gospel ke jong Lukas kadai ke bertho du doktor mo doktor breu doktor Lukas breu gentle but they way kat kom ki jing wat banyak na pedeng kin nong tho ke bala tho ye ne ka ke bon ke benta ke tin ke jong play breu Lukas udai tangmo u ki ong u gentle bala tho ya kani ke gospel ke jong u wat kum juru ya ikam ya apostle but hagni ka por shwa bangin sheni ka khubor tangya phai shublai ke jingdwai ni ya plate ke dot note ke jongi but bangin sha hagni ka ski kanam dei e nganong phi ka ski bangi kat mau nei nganong phi ka revival ka dei ke bangin don't come man la ka khlimat ha ka jing ya tanti jongi kom ki kristan namar ke revival ka tho ya kata kaban penem katho ya kata kabai jing em pat komta an onge phi ni don kam ya ka revival man la ka khlimat kat pangelang ya dan ti ne sla perthai ni don kam ya ka jing trai ka jong mun se makoi ha ka jing em na don kam human se makoi ni don kam human se makoi ha ka jing em ka jong ni ka man la ka si namar kambiang bat song ani ngi kenmau arjan riu bat ni su kenmau tang kawai kasngi haga sislam khat khandai tri kislam ngilaya kambiang anong epi tang ban su kenmau bangilai yo tiang human sim bakoi ni kenmau ya kajing trai ga human sim bakoi haga ko por namar don sipon hangne kimtip ke ga taka o ja ayu how to snam arjan riu tekiti ki blak tip te biang rai ni ki brang ret kiba se wat try arpu sao arpu sansnem shrum se kimpat da sotho bahad ko por kiba had ko por dangdap da se ar laisnam kikna sao sansnem had ko se por te kma ki yo ya ka jingta ka jong man sim ko te kumta na so wat ong bakane ka jingra khe ka jong phi kamde e tang bangi kan mau burong rai ka dei ka bangi ton kam man la ka khlemat chong ka jing em ka jongi kat bangirang ring man sem kom ke bangai hasla jong ni ka khandong namar khlamu man sem jong blai nanoi phi ngenom la pan le ai ru em ban pendap ya ka kamram ka jongi kom ki sakri ke jong trai kom kita ki bangai kom ki sanran ki jong jisu ngenom la ban pendap ka kam namar ni ke mau biang ki sanran jong jisu khram sem bakhot jong blai kilong ki ai o ki shapting ye kinong shun ki shapting ki sipai roman ki shapting ki bor mo hagri ko por kat hado wat utau bah ketia kejat jong jisu ong nami thok we ta mo petros laisen ulen yu jisu aga por ba la kem yu jisu rei uniu ju ubriu hadin ka jing persne jaubrei ulong atian ubarapa agaba do ka jing shakti khlem salya kan hado bon ong ngamlong bobet ban sha kada ka jing yap kombayap kan rat chana komtawas penyap yu petros ta ka basa na tangba kompong utau dei ushakri jong trai ubala dap tu men sem jong oblei wat na so manga ma phiru khlem umen sem jong oblei ngenom la ya ka ban pendap ya ka jingpha ka jong trai panlong ki sakhi ke jong ha Jerusalem ha Judea Samaria bat shadu ke bakut jong ka pathai kata ri ka kamram jongi lang baro kambyang tang banglalong kristan labyang em ni don ka kamram ka bakra pan yalap yu jisu hangno habingitan bat ban yalap yu jisu
klam ka bor ka jong man sim ko nganong epi ngenom la ya ka ban pendap hok bat ngin thak ngin lawat bat ngin le ran ngin so le ran watam ban krem tani ban ong ya ka katang jong jisu de kum ta ai bagani ka bor ka bangi don kumne hagani ka step jongani ka ski kanong ka bor ka bangin tuai halaman sim bau blame pendap ini daga bor ka jong man sim ko bangin mi na ka jing slok ka batyang am kum tu ki bawan ban pet le se yo MP mo dan bawan ban pet MP man ta ki por en raya what pet chena ray shot ni mi na ni bangin ye kundu bat uta onong panem onong siuspa oban pen kop hanga barapi ya daga bor ka bor bangila ban yang skam ha pedeng ka perthai ka bakum kani tangnya tuai nai ngo yame aplay na kamanta kani ka por ka bakodor ka bar penyo hangi ki khon ki bla siuspa jomi bandon kumne aplay ha kani ka balang ba kani ka snong apo setle kanda ka bakom ka balang ka bakmau ya ka jingdap khat khandai snam jong ka jing one man sem jomi ha kani ka chaka aplay nei try ka drat na twai kom bangla khren ko try wat ai ba ka nong tang kum ka jing rakhi ya ka jing one man sem chong me aplay hagani ka chakan rei ai bakan ne ka jing shakri ka jongi kanong ka jing shakri ka bangin thrang ye me atrai o man sem jong oblay ba man yo ban pray sa chisin haga gm jongi iway piway nadu kibaret hadu rasan larang ba rai kan ra isnei ban longdon khat blo jong shakri jong me o ba yang hagani ka por ban sa mi ka khubar ka ktin ka jong me ai ba ki contain ki ba mit na ga shuntur ka jong shakri jong me ken long ke bla pen kentang ken long ke bla pen khoi daga snam ka ba khodor ka jong me ken long ke bla pen slet da me a play nang ba ka way ba ka contain ka ba mi kana wan phai thuli in rei kan yo ban threi bor ba ban pen kan do ye ki preo ba ken phai shami ko try ken mat ye me ken pdeng ye me bat ken mi ki jing thang ke bra yo mat ye ka jing pen ko bor ka jing pen ko bor ka bat mai na ba man sim ko jame ha ka kirteng jame jisu na dwai na ban bat na karpa ki ni baro amen shwaban oi sekali ko ta jom ten ka jom blai na khwa ban span kan ma ni bagani ka contain revival kadai ka wan ka tin hebrew ka ba ki ong ka ta khau ya la ni chaya la ni ka tin greek ka ba ki ong an up oxis ka ba mot ban phat im la ni ban pan thamai ba nin sham ha ka ni ka tin ka jong blai ha ka ni ka bible ha ka ba ha to kumba arspa san po sin la pandon kam ya ka ni ka tin ban phat im la ni ka tin revival oi anam ngim la ban yu i ba ya ka tin revival ha ka ni ka bible tang ba ka jingmut aga tin hebrew la ni ka jingmut aga tin greek kuma ong khau yao aga tin hebrew la ni an up oxis aga tin greek ka jingmut jong ka bong pan padiem pan thamai ka don aga ni ka bible hado kuma arspa sanpho sin but ka revival hi ka tho kuma ong ya ka jinglong ka ba thamai ka jing ino shadin ye ki ke barem but ka jing trahi ka jong mun sim jong blai hagan jing em ka jong ubreu jong ka breu ka banan tu ki khlong khna hado plasan dalang ba abo mun sim ubrei utrei bat usdang na shapo bat ka pa pat shaba mo usdang na shapo ban pan khoi ban than daga ding play ya ka no ka jing bom khoi ha ka ba don ha ga donut ka balong ka yim shong ka jong mun simu play o mun simu play wan ban thando daga ding beneng ka balong ka ktin ka jong play ban pan khoi daga ktin ya ka no ka jing bom khoi nang ba o breu ne ka breu ke ba yo tiang ye ka ta jing pan thamai ki pau patu shaka shaba hagi jinglong ke be dei dor bat ka ktin ka jong play bat ka man ka jong play ki bale bat kumta ka revival na ngi phi ka kham don kam e
nagamenta jonga jongi ke bangai kajing lap lani ke baki on evangelism kadon kam ye kiti ki pompat tep yu jisu ke pompat yo so yu jisu nai nagamenta jonga ba jong phi ke ba tip ke bala itho yu jisu ei ke bangi don kam kalong ka jing pentamai ngi don kam yak revival but kum ke bangai palai bangi don kam ke revival ngi don kam ke revival lada kum ke bangai iwan sige dia sing ase tambare dia sing kerpang iwan dia sing hakiwe ki si polong dia sing ngim don por ningi thai ot ki badon ki kam ki jam teng teng hoi ki shitom ban be chi dia sing rei habalai ngi thai ban wan dia sing wan dia sing tang hagapor dia sing kerpang lani ni shakri yu play mo ni ruai ki de ruai ni ai siga kam ke jamu play tang namar bahapan pendap ya kata benta ngim wan so try ban shakri u ban mane ban ruai na kata donut ka bakmen na kata donut ka ba mat ya kata jik et ba ke jamu play ya kata jing sus pa ke jamu play ba mat na donut ka ba mat ka soto ya kata jing ai ka paslay ka tap ha ka jing em ka jumi ka ba play u ai hangi lembau kunไปจงยิมวันนี้ก็จึงลงคริสตานก็จึงยิมสุโธอยากจะดอร์จุกดิพนาอยากจะดอร์จุกสนามกับเอาจิสุโอลาปนมีวันเป็นอิเมย์ยังอาบจะพีบัดปาร์บังเอที่ปาร์มันเสียมที่บักขอดอร์กุมกิคริสตานนี่ดอนกัมอยากจะรีไวเวลลาดากุมกิบังเอนี่ดอนฮักเก้านี่ดอนฮับเร่งkajing telat kajing swai tu kajam sim ngim it shu ban puli ka ktin ka jong play ngi that ban dwai jing dwai jong ile se shu kot tang por ban dwai bomja teng teng ka shali te pakhat tu ka chu kon mang ban dwai kajing long kristan kajing ngi la that ban dwai that ban puli ka ktin ka jong play ni don hap deng kajing sngo dwai ka ba kajam sim ni don hapdeng ke GM ke basno sudu jingkerman so type panle ke but let's say ni don hakata ke kep ka ba ke jinglong GM jongi kam ye day satya but ka nongrim joga kten ka joble te habani don ha ka kum kata nganong ye phi ni don kam ya ka revival ni don kam ye ka jingpan thamai habau kristan ka kristan idon ka GM ka bakum kita thai ban pule ka kete duble thai ban duai so pang ban duai so pang ban mo ban ya thu shapang jisu shikwe pa ni don hapeng ka jinglong GM ka pas let's say ka bal ngai ba na ka nongrim ka jong ka kete ka duble but hagani ka por hawa jung gini ki paro tagin phai shini ka kete ka duble Gospel ka jung Lucas lo nang khatsan ka khot nadu khatwai hadu arpusaw ka be tho ingi ka ka pharsi ka bau jisu ukren shapham ukhon sarom auria but hagani ka nong ka khatsan u Lucas u tho ru ya ki atli ki pharsi ke shakmat ka we ka pharsi jong ka langrot balaja no kabar ka pharsi jong ka suka ka balaja no bat ka balai ka long ka pharsi jom u khon salom auria khandiat habangi phai shakalang brot ka dei ka wei le preng ki jak bra ka bom tip kanu i phi shano bre bangle kalang brot ka dei ka ta ka jak bra ka man ka ne ka wei na ki je seng jong ki nong sharai ka kren shaphan ki nong up lang brot mo ki ba ki don kam ban i tho ban so tho e ki lang brot palai ba ong nong up lang brot namar ba nong up lang brot o devta o sharai ki lang brot ka ba phi na ma phi ni long ki lang brot ni thui phi ni ki chat bra ki ba do wan unong shon ru ban phet rum nang ra kim ki long ki ba bit na ki ba bit tam ni thui phi ta ka ba so ong try ong ngalong nong up lang brot nong aplang brot palai nomor ba kilang brot kim ju tip pot yal ka jo ka samru ki phet sakba bat ki bam kham ju
kut unjuk sangat ban-ban gitu. Kelang berat kita kejat merak. Kibala de pi kiat keleng sodong. Kiem tip shano ban koi shano ban lei. Bat kidan kam yo lang berat unong ap lang berat. Den nak ada manga pi ngire kita kilang berat. Namar bale bala da yang niat sakma. Ngem tip ka ka ba kana ko basi. Wan nong shor subang jam me ngai pi. Kata suwi kut se lang berat uwan kum se lang berat ukup ke se lang berat pan jam nyanyi. Alan imdon nong ap lang berat milang kumta. Kum ki kristan nga jukudur. Ala dam day. Nakabentaw Jisu ngam tip. Shano mga mapingin toy. Natakadaw pet kiwi ki paramensim ki bakodor. Shano ki poy. Kiwat yo blay. Tamba kiwat shalom shawat mo i Hindu lom ki mane hadu lai spa lai po million ki blay ki don. Kat ka badon ki perkap de yo blay. Kiwat yo blay. Bat kamlam de jonga jong phi ban yalam ye ki ban itu ki. Ti kita kelong wekani ka langrot ka parsi ka ba Jisu on sepan katakan langrot. Namar ka sakama ka yat kulma. Don kami nong ap langrot panwat shanu kaja ban khot bat andau yat kani ka langrot sathi asakut namar kamtip tambon plang ka yat baik kumtu hadu ban yap lu umtip kata uni ulang ap langrot wan baka langrot kayo soy ka sur bat kap karu ka jubab le senong ada nang ni ya nang ni kapan yap kata kani ka parsi jong kalambrat kesuka pat kabahaga kti jong katuga kintai kabara kumpan ha ka bangakwa baningin siyam hani kalong bahagini ki artali ki parsi kalambrat kadai kabangkit kanuban ne kajak kulma kesukaru kumta kumpan ha katulun hap sa kendong kensot ka hap ki khap mo jeklentang hakiyin hap sapa te don kam ya nu don kam yo briu banwat shanu kejak te hagabi te bat kuneu kon sara awya kane pat kadei shapang ubriu uba daladehi ushime karai ban jingai nagasan te bat ke ka bangi i hangi kalong ba uneu kon sarong awya lesi ulathat ban shong sa hajo hon shu bat ke ka bok pa ai ne ule na gum ta jong so hon shu ani na thai kaju shi kaju kumju shi kumju mo ata ka daw ka bhai nga ba kan le wat no ngan yat no la ka jong kalanti le si kwa shu ban hapo ki an ni hapo ki kandon jong ka jing sinsha ka jong pa jo na ta ka daw ala he ngan yat no hala ka jong ka mon hala jong kalanti ani le si kwa ban le no de ke ba thamai ban haula thaulanti no ban le de ke ka ba thamai bang shu kane ka kam ka bu tra khpa jong u labo ka ju shu ka ju kumju shi kumju athai e kumta ulong yu khpa ko pa ai no e ka hok ka jonga bat namar bu de khon wa uba umde khon ni kom kumta kat kum korkom kabala bo baik mo di an ki Moses kitab Deuteronomy akwe nyo ke thu ba uba khatdo ni uba hapo uyo tang sibenta na gilai benta naga spa ka jong pa te bat haga jing sisa kampat de ka por ubon yo no bat bandawa de ndaw ka pa don shu lani haga por ka bo pa hi umon bo sam ya ka bha shala jong ki khon den re uni pat ni sotho uni so long shu ai no pa namar ka an ka jong Moses kong me hapan ai te kumta pan paru pa jong uru mo namar de pa uba dam ka jing so sa ro khun eu le seu la sneng la kra tang bos khun skap e ong he kani ka banta ka jami pa kum tu ni te pa uni khun song auria shem song ye ka spa pat kum tu la le nai sikin jaka
bat ya ki por ki sedam bat kai ka belajar kon serong aulia nang jengai naga yeng ka jong kwa jengai hakalan tiya jengai haga jinga dei baru kwa bat ka yeng ka sem kat hadu oi haga da por kaba usham yeladi baga ta perthai bat ki jing sko bha jong ka da shisha ki long tang shipor usham baga ta perthai shisha kamla ban ai jing hun lane kamla ban ai ka da jing kmen ka ban ne junam baru sham ne se baga ta perthai ka bo perkhat da ne ka spa ka bo don ka bo pa ula ai ka bolong ka hok ka jong usham ban ban baga ka perthai ka bam map ya no ru ka bam don ka jing isnai ka bam don ka jing solam bat usham baga perthai ka long ban ban dang ka perthai ka bariam ka bapa yo kat hado on poi yelati now khon jong breu le si ubahe spa now ka yeng ka sem ka bodon burong usham yelati ha ka jaka ka bau hapanya sum ya kesulang bat kimra bat kisnyang watang ka bam ru undon su ka jan kanap ka bala jabo lut namar lalut lasur lalut aga perthai ka kujit lut iki baro kat hadu ba usham ani kan ka jan undon joti undon se ma ki sati ka bu paula ai kum ka ba taru la delut undon ni joti undon su dak ka kejap uniu ya kata ka manswa ka jan kup bodon buram ka bodon ka taru undon su usham na de le se la panong ubreu ubalung khoi suda amdon du namar pale namar ba ulamon panje yagata kalanti ka bachingai naka na no kpa namar kadika mon ka jam uhi ka uji te ki para baget ki para men sem ki ba kodor khat khandai ki snam ma phaya kom ka balam te ne kwa akene ka por pangin yit yer le ka por kon sarong auria suban aigo yu ubat ba andau la poi haga kutla ukan mau yiki por ki lek no ukan mau yiki ski por men bodam don haga yeng ka jong kha jo ka bau im shisha kum utar kum skim la badong kum ki kun skim amdan jing khuslai ka jan kanap ka bam ka di kam ka jam bianglet na dong shalom bat ushim ya kana bangan de kumdo ngan yeng jot ngan let shalok pa ngan pan map luk pa bat ngan ong yuk pa sha ngan long tam kum away me di shakri jome ko pa am sho u khon jome namar am den hok sho ba ngan long khon u jome kita kiri ki sautri ki ba tu u khon salom auria ko andala sham yadi haga ka jakka ba so long sho wong kum no wong ngan yeng jot bananda nga yeng ngan ne phai shu pa bananda ngai kundu yu pa ngan ong ngan pan ma no pa bat ngan ong sha ngan ong tang kum away na pleng ki shakri ki jame namar yanga ban long khon jame te ndon hok shu me ngam don ngam so long shu ba bit bangan dang kam yela de bani khon jame ki para banget ki para men sem ki ba kodo kata ka de ka ka bo khon salong auria ora le bat ka ka ba cha ni ke khon salong auria ure phai yang shalom kpa bat ka ka bangin sham ayu kpa ule uniu kpa te na shmudor na po kay namar deu boriu spa na shmudor uran ka yeng armala lai mala shom sha te sijrom ujuk shom nang te na berenda ban pai la no bau tau khon u bala jingai no nanga bon wan phai bat la dingi puli bnya ye ka tien ka jo bre ngin so tho ye ka ni bau kpa jung khon salong auria o ap khmi ye ka jingwan phai ka jo namar
balai ba mal na chingai ula itu yau khon ublei jong ajo phiru long kum ta long ublei ba man ba kawai ka man sem kan jat na uyai ap langil chingai kap pangi chingai no une uyai ap usupet ni uyu i ni chano ni don hanu ni don bat une u ap khmi nanti ka bor bangin wan namaru blei bagi sakringan ong ya pi om ju penbor yano ka ktin ka jong blei ka ong kum no ma do ka kitab Genesis bauman semu blei ju ele junam bat ubreu onum ele halaga si ong long rai sam si spa lai kan dai utaw long blei jong pi wai ka mon ka blai doi naon da kata mo em jong blei kong ya ka jing lai doi ku Chris lop lati ka song stang hanga pi ngile ayu ba ka ka jing lai doi teu ka basut nat kalong ok pa joku jong ni kun sorong oria o yai ap kwi nanti ya ka jing wan jong kun but ulong pa ubatap da ka jing sus nei habau kun jong u wan pa shu but dei na ta ka daw uniu pa mario ina jinga yo kun da ka man sim ka bas sukben but da ka man sim jong ka jing sus nei habau pe yo te kun jong u bra jot na thai Nado kle hado kis lajat kamen sim nei naya kren une ule ban mare chulu khon ban yo yakaban keduk yo but the Bible kom uda demru hakarundang uda keduk yo khon jo uda dem uda the Bible kom suang udo yo khon rei the Bible kom na ni puli khot ka ba ko yai do yau khon skap man pulima ni ka bentang na tim jong play ka Bible ka kumni ti ula yang jot bal le chuk pa rei ha udang jingai ukpa jong ula yo iu bat ula sus nei ula mare ula demru hakan dendang jong bat yai do ka Bible aju bon sin aba puli ka tin jong play puli i wei kan tin hangni kam su unong Lukas klamong udo yu khon nei ro pendon kam ya kentien yai do yu khon kam mot ani ngamla betul su da dei su bare bo pau de mo uji su ong ka kemi mo agni ke juk menta kemi si bru spa tapi ani lipstick angni ta ko mot u khon jong ka ta mot ta lipstick lut mo undo nangi nang kadiang kam na selang don jaka su adu dabab lipstick lo tambah kading sisa ka Bible ko bau pa jong yai do yu ka ktin ka jong play kata kalong ka do no ka bodon au pa jong ne kun sarong auya kini kilong ki bangi syam na ka ktin ka jong play nginya pet menta sautali ki mat ka kwa bangi nginya yit yer bangin snap hagani ka kwa kai ka bau pa ule nalor kitu ki bolole ka bau khami dan ti khon ujo iu khon na jingai khon umpat iu kpa la i mare kpa su khon bat ule ban keduk yo khon na dang uyai do yo khon ba kata ka bangi syam ka ba ka Bible ka te mentang nya pai kai ka ba mi hadin bo ni khon sarong auria uan phai pat shalok pa kabaning kom kabangi syam hangto kaba ka Bible ko ba pa jong ula hukum ye ki sakri bakin walam ye ka jankop kaba kortam bat uang to penkop how du khon chama ka jankop ka de khot ka ba kwa kong ye kata ba ukpa long ye lagi sakri walam kloy ye ka jankop kaba kortam batu penkop ye kektin ke jong play walam gloy ya ka jankop bat ka jankop ka bakumno ka kortam ka jankop ka bhatam ka jankop ka don ka buramaka pankop ya kata ka jankop how du khon ka jankop ki para banget ki para mensim ki bakodo laringi pai shi ka kektin ke jong play ni pule kitab Genesis arpunyo katsan kapaka Bible ko kumno baka Rebecca mo kalok
ka jong Isak ka kami ka jong Jacob adu Isu ong ka Bible kala shem ye ke Jacob itana ki jong Isu khon baning khom jong ka ban kala penkop ya ki ga penkop hau Jacob khon ba khat do jong ka na do ke por ka Jacob ka don ka jimbut aga Sikharia lanong ka balai ni pulien khot sabat san ka Bible ka ong kumni o tiu le thu parula khren ha kita ki bayang khmat jong to law no ye ki jan tngit na u kamot no Joshua orang ba ding do bat ha u ulong hakmi ngala pen kendriak no ye ka pok jome bat ngan pen kop hame ya ga jan kop ka ba kodor ka jan kop ka ba kodor ka ga ji ga jan kop ka ga ba jai ni kun sarong awya bong umi na ka yeng ka dong pa lengkat bat kata ka burom bat kita ki jan ki ba kodor ki ba remdor ki ba pa wai tu mereka ik raja wa ya jangan na ka yeng ka dong pa bat anda maskat tu ka ipo usyamba omdan eishu baru pa jomu uyo iyo to kon ubra jangai bat habo wan pa wong ai ka Jacob ka ba kodor pen kop yo te pon jonga daga Jacob ka ba kor tam par bangit nagamta jongpi nagamta jongi iwe pewe nagamta ki khot joga balang te khat khandai tu kisnam mo nado bangila ma ye ka revival ka bangi baro ahne nge ma dan rei ka chingkali kalom hakini ki khat khandai tu kisnam ke ba phila ma ka ba phi rakhe hagani ka sgi ka chingkali kalom hatu ngidang donmo ki ke janko ka jong trai ngidang kup mo ye ka janko ka perthai ka imo ye ka burom ka jong trai ka jim jonga ba jong phi kata kalom ka chingkali ka perthai ka yo ine ye ka jing itanat ka jing ipo iping ka jong Chris haga jim jonga ba jong phi tongin yet yer dia kan ka po am dei tang ki khon joga balang lewat manga bat wat parlok ki jonga bat bangi ki bron haga ni ka po komno ado trai upet yang kom ukpa ba e yang hatu yo ine yangi bangi dan kop ya ka po nenga syaptieng yo ki jan ki bangi kop ki long ki jan ki bra yutung ki bra sma yutung ki bra jabo ka jim ka jongi ka bab itanachu ka jim ka jongi ka balong ka ba ijri ka mat jonga perthai ka ba ka perthai ha ba ka pet jangai phi kom u bat utu bat ka tu tamlong wat tam ban yadei ban janru namar ka jinglong jim jongi ka long ka jinglong jim ka bala jangai ka bala jakno ye ka ta burom ka jong trai ka jing habri ka jong jisu kam don sho hanga bara phi para banget ki para sim ki ba kodor kumnu ka jing jong phi jong khat khandai tri ki snam nadu bagila ma ga revival da se to por ki to ki ba he la sam ngai to na preng jong phi mo ki ba ka jing long jing jong phi tin ka to ka revival da shisha kalong ka jing kemen ka ba mlak ban batai mo ni ma ya kata ka jing shisha ka ba simu blai wan ban kata yangi ban pan thamai ya ka jing long jing jongi ban pan kop hangi ka ka dol ka ba bhabre ba jong tra para banget ki para mensim ki ba kodor ladau jisu pet janga ba japi hagani ka por to menta uyo ima udang yo ima ya kata ka Jacob ka ba remdor ka Jacob ka ba ipo ipi ka Jacob ka ba don burom haga jikim jonga ba jongpi na e api ba pen jubah ya kata na tingam la bani i ka jikim ka ba komno ka ba pm hato pidang don hasenda baru trai hato pidang immo ka jikim
kaba pen sngoba yu trai atu pidang emmo ka ching em kaba pen don burom yu trai ne ka ching em jong phi kalong kum tu kun sram on kabla jinai bat kabla do no ye ka burom para bangai compare philong wei philaban jingai no trai haga ching ya unti jong phi pet yit ye khat khandai tu kisna hano phi don menta hano phi don menta haga jing long jing em bakkan jam se namala dakat do gaban sem kalong gabater khom ka do le ka subon aba kaman jing long men sem kalong gabater khom kabaring swai kabaring sdot nganong it ka do le te kam slam panong ka jing em kabam ya hap kabam ya dedur bat kaman utrai lei compare philaban la ngai no try let's say sons them reus them shipos them mo ai bagani ka por kan ka por ka bagin jit na ti pa pangin wan pha biam shu try combo one ukon srom avya but nangit scam bagani ka por hagani ka si try on pen kup patani ya ka jan kup ka pathamai wanong lao no ye ki jan kup ki jan ki bat yutung ki bat jakla shim ka ne ka jan kup ka pathamai nan pathamai nan padi pho iphem yang ya ka chikem ka chaphi mi se ka pathai shisha ki jing thao ki pathamai ki ba kup ye ka burom ka jung trai bat ba ka pathai ka i shisha ya ka ta dur ka ba itna ka jung trai ha ka chikem ka chaphi namar ke mau ong ka then ka jung blai nan shot kemen how try namar ulapan kop yanga da ka jan kop ka jing phat em ulapan phong yanga ka jan ka hok ong isaya ndu phoi shipo nan shot kemen how try ai bagani ka step kanong ka step ka bagin ong kom ong isaya nan shot kemen how try namar bodang islay kom yanga namar ulapan kop hagani ka step bang sin ya ka jan kop ka jing phat em bat hagani ka step ulapan phong hanga da ka jan ka ho para bangai ki para ban sim ki ba ko ala da don kum kita ni ka por pai no pi shu trai ina ya ka ta jing long ba dem compare kandet ban riu nangai kan ka de ka step ka ba try ka pa you know ru sakri pare wa deng jung ke jing trot ba ke jing tu na rung kat ba ki parlok ki ba sanda banwan shakani ka jesai banwan shini ka snong ka jampi let's say don na pleng jampi ki ba ka gm jampi kom u khon sadang orya compare kan thai na sadang sam mo philabalong blanno hagarta philabalong ukpa ne ka kmi samna shnang kan thai ki hep ki bare ki ba ka gm jampi kamlong ka ba itana ka ma pitra ai ba ka por kani ka step bangin one shoot try bangin the ke dong not jung kmat try bang ong try map yang ngana le pop akmat chomi da ke jing long chikem ba nanong e pi o play jong ke jing snake on pa kyang el chong ban pen kop e pi ya ke jan kop ka jing pen em ba un pen thong e pi ya ka jan ka hok ha ke jing chong pi ka ba cái bốc bao ông rụt dầu về cái sinh đàn cho ông bốc bao là ông là hukum về cái sinh đàn cho ông cũng đi tu bộ rụt về cái sati ha cái gì cho ông bộ rụt về cái satya cái sati bộ rụt về cái sati à cái gì cho ông nằm ở bao về ipi ukon cho ông Manswa ani se dan tu ka sati ka badam do ka kesian mo ka he ka balam mentau pe ani don shu la thli ki jo ha wow bai i ba pe banyak ni ki paro ka bangi i long pawong ki sakri jo buru ye ka sati
agak ti chok kai ka sati ki parabangit ki paramansim ki lokot e phai chi ka tin ka chok play kitab Genesis softway sawa ni kan ma ka bau pharo le kumno u pharo la lano ye ka sati nalaga kti bat ula bu yaka agak ti chok Joseph kata ka ba Bible ko om Joseph uri tamu mrau hari Egypt nei namar bau dei rupat utau mo ubriu ubaya kat bakum ka mon ka jung trai uba eat you try uba shakti you try uba ka jim jung kalong ka ba ya dei dor pat ka mon ka jung try ublei chong Joseph ula kan tegu siru ka kedan ka halon hari no way tan kumumrau kat hadu bau sim hadu on the Bible lalana ibe sati nalagakti perkatri banai hagakti banbo hagakti jomu Joseph bat lagi puli ke kitab Esther kana ngaba praga kan kabar ka Bible kom barus im lalana ilaga sati yaga wala shimna no haman ban la ayaka how Mordecai ka sati ka bo pharo why ho Joseph ka sati ka bo im Ahasuerus why how Mordecai ki pan pau ya ka dak jong ka dak ning kong he jong ka jing ngo ka jing ngo buram bat kalong ka dak jong ta ka ikhtiar jong ka kerdan bat ka bor ka bakini ka bau pharo ai hu Joseph bat ka bau Ahasuerus why how Mordecai wanong me menta ngalapen kop hame ya ka ikhtiar ka bor bat kalong kunta haki por ke menshwa lomba haba ai ki sati hanu re hanu kalong ko ba ambian kalong ka dak jong ka jing songi ka ba krau hadu kata kalong ka dak jong ka jing pen khamti kam bat ka jing pen kop ya ka bor kalong ka dak jong ka jing shania hauta wa dem ka sati bat ho kalong ka dak jong kata ka mo jong kata jing ka spa ka burong ka ba ai how to brew uba yok yang ka nau tau ba ai para banget ki pramansim ki bakodo ka eka sati nagamta jonga jompi ni don mo eka sati ka jong tra aga ji em jonga jompi na te hang ni kti jonga kam don sati en pe mo nam don sati aga kti jonga lei anang epi aron kawi ka sati ka utrai upan ku bagata kalong kanika ktin ka chopai lada kam dei kum tangan miang hangi anang epi hispa na ga hispa nganum yang ha ka kum ka por ban krem dagata ka bor ka utrai nagari ka jing shisha ka balong ka ktin ka chopai para bangai para kai kini ka sati nagamta chonga jompi ka sati nagamta chonga jompi kong ki bangai kalong kana ka ikhtiar ka bulong ka bautrai upan kop upan sle hanga barapi bat ulale kumta ikan mau khat khandai sina manshwa akan mau aga por revival aga bang yo ya kala ban nek ling sodong ya ka ban dwai ban ya sa na ka ban ki ba bon ki ban sem ki ba kodor ki ba shakte shakhum ki ba pang ki ba shitom ban pandan kam ya ka ka ikhtiar ka ba blai lo pen kop hala ki jong ki khon ban ki shakri ki jong bat haga ka por na ka ban ta jompi nanget ikan mau haga ka por jong ka jing jong ka revival ikan mau ikit ki mensim ki bakodor ki ba shakte shakhum ki balam yar ki bakang namar ki bo juga jingdom ki batek ki bakhum kai ka bangi jule ni ju kan ni ka ktin ka job lai mo ni dwai ni du mok it ki bo juga jingdom bat ni kan ni ka ktin ka job lai namar ki ksut rek tengah kan mau ngaju
Yaki ksoi rekte tang shupun I tang ka Bible oh ki ie wut nei dalang ngat pi ksoi ke bla shong tembrai ke bla shong la bun snam ke bla senshar ke bla te ke bla khom yaki men sem ke ba khodor nanong e pi pen pat I ka Bible kin shim kin tar ka bangai I da jong ke khamat hamolai ka wei ke khna lot na ba ka ba men sem baman ola trai borba ola te la khom ya ka de kendri jong ka tu jok kai ka baca Kidon ki bala di keding pna mo dak ding pna kasyem ka kawang di ding pna ai ka Bible ka kawang ka tar ka Bible nga kat maha mi lek tung kat berwe sakri jung trai ibram kum ben haka kam ka jung trai ibram mentau temen besan jung ka balang ham te pok mau khari ba klan nge ju ton tung kat bat ngi ju lek klen bat ni ki khot mi lek bara bang lek nyong yo ba community pen chu I Bible te dei hok namar salya namar kati tangka kot da pi ai house mo namar tam utep te ka Bible yo Jisu yele da ka Bible tamo Jisu pat upendan kam yang ni ka tin ka jong play ban ya khon yu setan ru kren ka tin hi kan ma ka baca nyong hak kren ka tin kren ni ka tin Wat habi kren uriu thle chungi ulong mo le chungi ulang ka bor o ka khin jong play ya ka ban pen bat ban pen ya ban habi kren ya ka jing shisha juga khin ka jong play kalong ka bor kalong ka ding ka ba bando yo baman te kom ta ye kren da ka khin bat utu baman o kan riak na da ka khna te ki pang ni ba shu tamro yong try balong na ka khin jong ni Kidak kin bot iki bange men bo kti ba pang kin yok ya bat kumta na jule ala ga jogo jing bat na ga bata ki wei ru kumta hi bat na ai go utrai ba ki don ki por ki bo play ulle ki kamba pan kya I ba pang ge ba shitam oi ye ki bot ding dong nei upalai pe na man ni shakri u play upamman ba ka pun sim kan sha te sha ko den nei ka jing ka li na ga mta Jonga ba jong phi kala komno mga ba phi hatung idang don mo ikata ka sati ka jong try kai ikhtiar ka mo try la pen kop hangi house nam arjan reu pan let pan job ya ka pathai na shapting hagi ki smi ki por kai ka bangi ka long ba ka pathai menta ka rong bat ka pen kala khongpong ban ban ya ka balang ka jong try karong nang bagi sakri ka jong try karong nang bagi khot jong ka balang ka jong try namar bale bagi la do no ngila dino ya ka ikhtiar ka mo try kula pan ko se kat kandai sna man shwa para banget ki praban sim ki ba kodor obu hosaya yo pailang jong ala panjab pare la panjab namar bom don ya ka tin ka jong bangim shimna pendon kam yakni ka ktin ka jong play nata ka taw usekhala ya om do pa ya pom lemne mo de keno jong ni ka pathai andai tu man sem jonga de tang do man sem play wa pen kop hanga bari phi ka bor bai hangai phi ka ka sati ka bangi yang habangi pati ka sati ka jong try ka balong ka ktin ka jong play ka bangi mo try open pong ha ka chim em jong a phi ni mi bak long ki nong chok ye ki bo jong ka pathai kum no ma phi ba ma ka no mon apreng jong nga jong phi ka ni ka bo ki ba la ha bat ki ba sha le don bor ho sak tham ka po naga por sa ka por ki bam la ban khale yela de bam la ban jeng haba wan nong shon ban yele baru khon song au ya long kumta ola sha jok ha ki bo jok ka perthai kat hado bon hapan kersum bat kisnyang banya bamlang bat kisnyang kan jing em ka blak kodet na ka jing kodet le tat hado ka ta ka por bu ong nan le phai byang su pa
ngan job yang ya kata ikhtiar tang kumu sakri jo utrai am syo kumu khon dai kan mau ba sutlan kalong aba phi wan syo kwa o pa chonga jo phi wa bre khot pe jangai phi ki khon ki o ban kop hani ya ki ikhtiar kum ki khon ki ba sus pa rồi kum ki khon bat kum ukan ra upak do ini kum ki sakri harangkat pat ka bor bangin trai ka kam ka choko kum no ba phi bar manga para banget ki para mensin ki ba kodor ala da na pleng jong phi ka por ki ba ton hapneng ka jing su tlot ka jing su swai bat bon sin phira na pleng ka jing shakte shakom aki bor jo ka parthai ki ba lang nop ha ki jing mlin ki ba sim ka parthai kala tlep ya phi ai bagani ka step ka pinong try on one shame yarap yang atrai pan kop hangai ka bor ko try pan ngon phi try da si shau yo ep ko ba pilong phemla pan pune ep kat no sen phi ha phi kalam don na pleng jong phi wat don hang ni ke don na pleng ka jing shake shakom ha ki bor jo ka parthai a ke jing long jing em ke basne tin thule ka mi na ke sim to jong phi ke tin sik tin sang phi dang ngop le se ha ke jing di wa ka jing long jing em ka banka nai to tip ha ka step compare phi long ka one piece should try u up u play u pa jo ga jo phi ba nei u pet ye phi yo i ye phi u kwa ba phen one landa phi shim ka sen ja ma dong nan yeng joy nan let chuk pa bat nanong ye phi tang ka ta ka byang o pa u ba nei u ye phi bat on mi rap ye phi on pen kun sat no ye ki jing jan ko pa ja khla un wen no paron pen kop ye phi daga jan ko ka ban do paron pen kun aya phi ya ka ta ka un boro api ya ka ta ka sati ka ban ka dak chong ka bor pa aga ba phi la ban job mi nang ne ke nong job ye ke bor chong ka parthai ki bala te ke bala khom ye phi pen mi nang ne ke nong job namar oman semo play ki nong job namar ka ktin ka chong play ki nong job namar ka snam ujisu para banget pe para nanta ka banta ka balai ukpa jong neu khon salam auria ong kumno to bo ru hak ru ya ka sati ka kti jo bat ya ki juti haki kchap jo bo ru ya ki juti haki kchap jo namar balai uneu khon salam auria ani mentawan sakit sukpa mensha ulek umi na yeng kupa juti ke barem dor ndai tangi juti la se ki sandal ki slipper ba ani mo katno jur ki juti nga shubdor umi na yeng ka jong kupa rai mentapat kai ga baca wan che yeng ju kupa tang ka slipper umdon na shubdor tang ka slipper umdon namar balai la delot lali lamlot ya ke ka buton para bangai pe paro ni phai chi ka tin ka joble ka juti ka don ka jingmut ka bakra dan sipon ki bantan ka tin ka joble ka bakren sipang ka jingmut jong ka juti an sukren tan ka we ka bangin sham ha ka sithi ka dong ha ka kitab jong ka rut ka long ka ba saw ka de khot ka ba nyong ka bong kom ni ka ni the kala ju don karukom mundo ha Israel shapang kabasiuspa bat shapang kabayapli yakaban pen scam yake baro ubreu ulaju latno elaga juti bat ulaju ai hau paramarjam bat kani kalong kading sakhi ha Israel ubreu ka Bible kom kanete kala juton karukom mundo ha Israel shapang kabasiuspa bat shapang kabayapli yagaban pen scam yake baro ubreu ula julat no ilaga juti bat ula ju ai halo paramajan
bahkan ni kalong kajing sakhi hai Israel bak ni pharu kum aga kitab baning kong isem kalong ka ar kal khat ka san us em David wong agi singi bakhat do wong kum ni pangjo bat ula ai bat ula ta kasnam kathma halakap jingpan po kabaga sengkai ju bat halaki juti ki bahagi selajat ju ekam ni ka juti ki param ne ka judon kata ka jingong happening ki jiu lo ba tang obadon juti lakhen ya ubri tang obadon ka juti lakhen ya ubri kata ka dei ka ba ka jing sotu jong ki jiu bat laong ba ki merau rane kita ki syakri kini kita ki ba ya ada kejap sudah ditang ki merau bat ki syakri ki bomdon juti ki wei ki phong juti bat kalong kumta yo kun serang auria wan sukpa tangga juti ru undang kabayang kedak Jom ubriu ubana kadam ka masyallah ula kalalam tang kum umrah ula kalalong tang kum syakri ubaduk na ki baduk tam para bagai ki paraman sim ki bakoto kumno mangabat mapi khat khandai kliki snam ngilaya kumno ngiran donma ki juti kan jaman sim ka chikem Ngilang don mo kini juti kiba kenjaman sem haga jik em jangi ne habo play yo i ngai pi wi i ani ka jing long dok ka hado ndon shu watang ka juti ngilong suda ngilong thali haga jik em ka ba kenjaman sem lalong sisat tang ki syakri ki bang ki bomdon shu para bangai ki paraman sim ki bakodo kumno haga ni stak ilong kumno ngilong ki ala do try pet yang abat api uyo ima menang long kita ki mo kita ki ba don ye daga juti ki kabangin lai ya kabangin yalap the gospel kaleng sodom ne ngim don juti don tangka kejap te banyat suruh bisa nengok kathar ka ma mla banyat step bak kumta hagan ka step kumno ka jing kum ukristan kum ka kristan para bagai ki paraman sem ki bakodo kumno kajing syakri ka jongi ya ka kam ka jomutla atau ngi longmo kita ki ba syakri utra met na pensem ka ba yang ban pla yu jisu hangno hagam tan para bagai pe nai api penjuba pelata Nawala di kitang donhi kada ka juti kada utrai ka jing jongi katai ka yang sakhi pangilong kita kiba smoto ya kada ka jing siuspa ka utrai ka ba utrai ka bolale hagi semran jogu open cup pen slek ki ka bor bat kilek penyalap kaleng sodom yana ya phiru ni khot ni ki kristan nei kum ki kristan Kom ke khon ke ba siuspa ki jamutra hatu ngalong sisa ne kita ki sakhi pat ki jamutra komno para bagi pi para komno ngila sakhi utrai haki ki sam ki jong komno ka jinge dai hi nga sam jong namal ne i hi ki sik por ki sam ki pat ki pra laban ne ka dau jong pa ka dau jong ka lo
teng pa kimi pa bagi kun ron dia dai ni khot ye ki kristan nei ngi long ki kristan ki basuda namar ba ni la klep ye ka jing ai ai ni la klep ye ka jing siuspa ka bau try ba siuspa nagam ta chong jong phi ngim don sho il ka juti kan jam sem ka jing jong amat ngim don sho hi ngim ye ka ta jing soto jong ka jing ai ai ngim soto shu ye ka ta ka jing itba ka jong play ngim soto shu ye ka ta ka dor ba ka jing kodor joga snam ka jong jisu ba ka jing im ka jong ka bola sha bola yap yapi ban pen emai kum yang abat kum yang dei nomor ka tao habom don shu ka jing e ngim klet ngim soto ye ka jing ma e ka jing isnai ka jing sos e ka ban jisu don bat bo don ye kata wan sing ni ka patai ban sius pa yang aba ka parhanin kata open kop hangi ong sing gani ka cuti mo bangila ban lek panyalap ye ka gospel kaleng sodom banong ki sakhi ke joku haying sabar hangno nu ta komno ki para bole pe ta komno ka jing em jogi hatung idang ye sakhi utrai ngedang ye lap sepang ka jing sius pa ka jing ai ai ka jing map ai ka jing e ni don moi kita la de one piece shu jisu one piece ka ni ka step pan thamai pan nganong e pi ngin meet na ka ni ka jing slot bat uneu kanra bat uneu kpa ubayai up yangi bangin on pai paron pen kop hangi on pen on ai ya ka juti bat bangila bat sashise pan long ki atian ki jok ka sao bat ka khadu ka bible ka on ha tu ka khot ka ba phulai om ka ten ka jong play kumni om utau ukpa jong khun sromaria to lam yo ta ukhon masi balapun sanga to pan yap lu yu to nginya bam nginya le kmenru na bau ni khon janga bla ju long bla yap la yempat wala long bla ja la syampat gomta kila sedam pan ye le kmen para bangai ki para mensim ki bakhoda aba berkat yu ne khon srom auria kom ong pa jong ong ka tin ka jong play uneu khon ubala yap mentau la empat uneu khon ubala ja mentala syampat yau ena man kata tau tong ngin jele kmen ngin jele kmen hagni ka po syam yu masi ukho ong ka tin ka jong play yu khon masi bala pensat to penyap ru thonginya pam thonginya le kmen para bagai para mensim ki bakhoda hangni ngi i ka jing kmen ka jong pa jong uni kun salom auria naga bentau kun ubala yap ubala perkhat ulaja rei menta la syam yang katno kalong ka jing kmen ba the shisha naga benta jong aba jong phiru kalong kumta la don na pleng jong i hakan ka por kiba la jingai kiba la yap haga jong long mensi kiba la jingai ba naga sam jong tra ngila man don hangni ni don hakane ka yeng mo ka bala shna singa ngai naga benta ba kum ki khon ki jong ble nginyo e ka ban shakri ban mani u haga wi ka por andala dep kani enre hadu mentani shakri de compare khmat jong tra la ka long ka yeng ka barang latun hang kum ni ne kum ki balang hapo sorbat se tan ni no strain ba akiwi ko ipien me khmat jong trai ngano ni o yi ka yeng mane ka ba sapo ka long ka ba kum no utrai ti upek ka yeng mane ka ba sapo ka long ne em ka ba ipo ipien ne ka long ka ba bam krin namar la utrai uwan umpek ani tanat ka yeng mane ka ba kila thau kini namar ublai ngano ni pi Lagi pai si disi sa kakitin ka jong play. O nam syong haga yin kabrasna daga kati ka jong play. O play jong jong pi. O bakoj. O nam la man syong haga yin kabrasna daga kati ka jong play.
wat mod ba kita yang mani kita internet hasar ba kita wigi jaka kita internet ka sound system ka biang ki light kita mau wat hapleng por kamet ka dum ru I kumba mensri alep lai ru biang baik kita ki kor ki por ki generator ki ba marian lip ka light ka ni kalambe mdon jing thut ki ben ki ba shong ru o ki ba shong ja tha kini ki ba shong nei ba shong ki ba store tun ba san teng teng ta ka dai mat ka jam plat bon ki othia ki ta si sa ho kita man badan ba ki sponge ki bini kita na kemau dan kui ka balang lele ki ong is kini ki long kme tang ini wat thiet na de ki sofa na ba ki ki bara temen ki yo ban shong na ha ka ben te ke than ong ani wo no apor thei pun suk ba ma yo poi sapne poi du chok ta ani kor de uble um pai ni shong ha ka yeng mani ka ba kum no na maro blei upe ye ka ta yeng mani ka bo la tha ba ka ti chok ka long ka donut ka balong ka yeng shong ka jok kum no ado blei upe mo yang apa je pi ka ni ka step yo imo ye ka ta yeng mani ka bampa nei ka ba u yo I hakamat ka perthei na sem yo I nei hakamat chung blei yo I kalong ka kum no kalong kum no para baget pe para ai bagani kalong ka step ka bangin aila bau play un shot kemen lembat ki angel jogu habane nama ka bible ka ong Lukas ka jing kemen kan long habane naga mentau we ba pop ba kala ka mot ban ya naga benta ki khandai pu khandai ki ba hok ki bam don kam ya ga jing kala ka para bangai ki para mensim ki ba kodo ai bagani ka step ka bau try to soon shot kemen nam bagi angel namar bangawan phai so bangawan pan phai yang sila sanjo ai bagani ka step ka bau play o jisu lambat ki angel kin shot kemen habreng namar pale padon ki khon jom ka balang hapo sile ne don ki way mano ki ba don hagani ka jeseng ne wat ki ba yo snoru na ki yeng ki sam ki jom pi ki bla jingai no try compare pilong way pilong ka o play hagani ka step o one chap bar yo pi kum ba pi bakit ka step tapi on try no one shot anong pi habneng kan long gating shot kemen kin kumba ong uniu kpa jung khun solong auria shim walam yo khon masi bala pensna do penyap yo ya ka benginya bam nginya le kemen ru naga mentau neka mensim ka bakodor ki bala wan pai pan changa para mai pe paro don mo kan ka por kum kita don mo na te ngam yo I kat no pila jingai naga sam ga jutra nei pi te marwe baru pa jongi bahapne yo I pi komba pi la nei hakan ka step klong ka step kwa ya ka pi kat khandai ti kisnam kla ya pi ya ka du kan ti ato pidang yat mo ya kan ti ga jutra ne pila yat la ga jong kan ti kum khon solong auria jingai na ka nomrim jong ublai jingai na ka yen ka jong ublai pidon hang ni re ka dok not jong pi ka jingai bak no tra ka dok not jong pi ka thuli uji sum don jaka ha ka dok not jong pi namar ha ka dok not jong pi la shong na ki wei pat la san sha na ki wei pat baru jisu ketika step ngai ute ki jing kham jaga dok not jong no penong penisi na kwate phila pen shongina khat khandai snam hadin ba phila mati ke bible khat khandai snam phila pen shong mutai na shba
sha inga bangan drong biak sha inga bangan yok ban sinsar ni ga jing im jong phi sha inga bangan pen kop ya phi ta ga jan kop ka ko dor sha bangan pen kop ya phi bangan pen phok ban pen bo agi ti jong phi ya ga ta ga ikhtiar ya ga ta ga bor sha bangan ay phi ya ga ta ga juti nang ba phi la ya ga ban sakhi ya na ong to nangai thale ni ga step para bagit be paro ni ga nong ga khubor naga manda jogi ha ga ni ga step ga khubor ka ba kum ka balang phirakhe ga jingdam khat khandai sinam lai na no ong ai bagane ga nong ga